ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net foodish ordar mapi nginwan ra mangi hakher dob yeng jongpi Kakinhon jong kinong shet jasmi kibada nabo kasatri jong ko all jantia midday meal union pakalasi ublay jong ka arpu waiteri unai ber arajar arpu ar trashim ne karai ban pa da kajing tho so menteri rangba do kari India Narendra Modi halor ka jing e ka bati kendo ka kam ka bati trei namar ka jing le bam patiau jong ka sarkar jilla ke presiden jong ke union ke kom Pioris Sinkon ha ka jing keren matla pakai khubor kala om baki union kam ban se ban shim ni kini karai hadin maka sarkar jilla kam shim la sha skor yi mat jingdawa ban pentiu no ye ka bainong na ka si hajar tingka ban penjelan ye ka jing tre na ka si ho banai sha ka khat ar bana kinong ilam jong kini ka kinhon kila bermiamru wat ban sange na ka baye shim tenta ha ke election ka ban salong no usnem arjar arpulai lada ka sarkar kam snap ye kini ka jingdawa ki baka union kala da pha da ki dor khas na ru usnem arjar khat kanda tengah ye nyo hini hakmat yong phiu ro hakmat ko sarkar be ki yong i ngakam ka kan thai snyau o de kujut imen sin de chang i khlai wan hakmat yong phi he nei ko be sarkar ro maya yong i kam de thong phi i kinong chat ja skor la dus dang ku mi yoluti man ka sngi man upnai wa pen bang pen thiang kinong odet i manipor poi ki chai ong kinang ku ko nong ye phi la dus dang chat ja hadu kwate yo ba i hakate ka poisa ku ong gi i du chi phau banai chi hajar chi banai te kani pen perkhat ko ye i na lori ti wo man i ko do tip ki i kinong chat ja skor wei pen biang i hayung hasam ki khon ki ti yong i wei man i le ki wi ki man be na tip pai pi i ki kamram man be yong i yi kamram yong i mboi batai de ye kani woro wei yo ki chat yo tu sa yu kleng ba wei khon na dong chadong kat tele ka jeng kong ngau yong i khana i phi ke be sarkar be te ye ka jeng yong i marsen ong kinong hikai chat ja i ko ngau i kinong hikai im jo nut i kun tai hapoi ka por project tek skor ye men dap de chat ja skor nga sau sis thang ngo sakit hatu ko ni kleman ya khi wa panjau sang ki ikat kat ni ong ki nang po wi banai nang po wi snam ra pengku nong ye ki han pa ya hatu kan ni lam yang pengku de ki ka jo chi ka jo de sau so ramu ap wa to kalam ki bru i pat ki no chat ja skor na so ram ki em nong sngi bi phi do ni kalam ki bru i kham tam ngo sau si do wa to wan man lai chat ja skor i man yo de le ki nong sngi man cha di ki bru i ini chi hajar chu emi mo do ini tekar kam te karpat ye ka sarkar be snyau bha dei men sen he pertuji nam yong kinong chacha skor buro nga yen yo hakmat yong phi snyau bha ye rap ye yor ai ye pen biang ye kat kam ke jing kwa yong i kameran dom ko depan ina phi la so tli snyau bha na ka chi hajar e ye chakasan hajar ite pani phi am karpat phi che pani phi e isan hajar na ka chpau banai e chakate khat ar banai Europe em me upsai ki kon bikte ki yong e kam no phon thiang ora phi kam mo phon ki wi ki khna ki khian pan ki kon e ong ki be e poisai e la de pandam ki yam ki cherkhe la pando poisai ki cherkhe yam ki tang ole no yo e nei ka sngi khna ye phi ka jing sau si cherkhe kar pat ye waro ki no chat jas kor ye poi lot in nei ha ka meeting ko pen snyau bahaya lai bai tang khana ho i phi nei ka sngi dei men seni wong i phi ka be sarkar dei hem ram i tang wa de yu su ka kan ka poisa kerpat i phi be sarkar snyau bah ap ki chkuri i ki khon ki yong phi ham le ben rei kat sang kan ni ham cha le ben ham le ben ra i ki khon ki yong phi wo phi le lai khi phi wo thangan phi ta lai khi phi i pathan ye khi ki nong chat ja skor man hoi mu yor ai phi ai kan no phau hajar ngot ki khat so khat san hajar ngot ki no chat ja skor hopo ka me kha la ya man yor ai phi ki kan thai ko do ko dong snyau bha kerpat i phi ye rap ye i pat sa ka wi le na lor ki te duik itu lop i we i jing e yong phi inong i wadu le pa atang ka chi sngi honu snyam ar hajar ar phu wi na pendo phi san panai de yu em ki te
itisan panai ki men ho wi pi ki itang itisan panai le han hoi bo chap thangan ai kon bai phiu pa je i snyau phi dum nyam ka bai phi ker iu phi te snyau pha ker bat e ye i te ko san panai ko nang sa chaden le pan poi ko poi sa i kat nei men ho sa de phi ka men ho so de phi ka ham hem ga gan ko hok yong ai blai la le phi ka mi nang chrai blai phi ka nei phi le to ra i to ru wang na de phi li thong li lai kre han re u blai hu pan che ha phi ong blai phi thong a phi ni ko chari ki kam pai bai ki kam sakri ke pa bai ba man tu man e le ki nong sakri phi le ki nong sakri sao bha ye kre lang wa i to ru man i ki wa he ki wa han re man i ki nong sakri ha ka prathai kat wa e blai i sakani ka prathai kon snau maran sei we le khanai phi i de ka ram bai him poi sai man ni poi sai phon o pa ki khon yang i ong i yang chat chai sum tu panai chan ku tu la bai phon bai kam te si kam te kat te le yo re na lori te kat ni na wan nang thong chok chok phi ki nong chat jas ko nang bun chok chok ye khi man ni poi sa ku e ye ho wa ki nong thong ki chat jas ko nang thong chok phi kan nei ta snau bha i pathan ko rem la kap tu chai chai ka kermen yo luti i wa ki wi na wan chakman ki nong chat jas ko yo ki te ka nong ko ra yo i de wa em cha i ye ki khon up sa i ki yo ki khon ki te yong ai tentang iwan hang ne iwan pan pelong ya ke general meeting jongi namar kijing e bat kijing kerdo kijing jenjar bangila syam hakin ne kisni bala dap ad hado mentaro umbala ongkong iwan da kabangi simram na ki bepa tentang ne iwan hak meeting ngilarai bana do menta ba namar ba hakipor hak khatlai taruk banai jun ngila ai ya kita ke memorandum chao chief minister bat hado lai sien lai wat ngila pen ken mau bat hakaba khat san tarik ubnai Desember ngila ai biang handrai kata ukhlem jubab yangi tandau lakhlem jubab ngile ngin le ayu ngimban se ban rai no ka wei gerai bangin tho ban tho chisendon ya ka kot ka bangidon kam ban tho sa prime minister namar ladangi ngi yai ab yake kim isne yangi kamot kata kamot bakim e jange kumbangi e jake kata kadau mentangi larai bangi dei bantho ya kata kot chau prime minister larai lap lang baro ki MDM bat baro ki biadon lang hak general meeting ya kita ki jungpan jongi ke na kata ka na ka chipau na ka 1000 cha ka chi 1000 na ka chipau banai cha ka khadar banai ni panro ya ke LPG gas ban yo ban shat jing shat namar ngi chem sitam ban shat da kadieng pada urunga habangi shat da kadieng rangkat ka tedam bat kato ka kading barham ngi ra yo khiu bat ngi namar ulong khiu bahe tingi ra tingi jenjar bha ta kata ngi pan ya ke LPG gas bat ngi pan ro na ka sarkar bakan ayengi syuti habangi khakun dan habadon jingpang nah habadon kita kumbayo sti ki bepat ki bayatrai haka kumbatrai mengi tengi panru nak sarkar bahkan penbiang yang ngi ko umro ngi jenjar bha haban le ra daki phau kilometer tah ka caka bengila ban penbiang ya ka por bam ki khna ta dei na mar bangi haban le ra ya ko gowa kata kadau ka kham slam malumala tang kataru ngi da ka bor la jong ngi do yap do em ban penbiang ya kata ka por bam jong ki khna naka state jongi ki ai chispa sibenai ban naka central government kala ayangi khandai spa sibenai kata kin kada wa balai ka sarkar mekhali ha jongi ka long ka bakhap na phado kata tang chispa tangka kin ayangi ro kila benur ya kata chispa tangka kala benur ya kata chispa tangka hak sibenai ka sarkar central kala ayangi khandai spa tabalai pat kidang bat ya kata bisa jongi haus nam arhajar alfawai sasan brang empat yo ya kata kebainang bad haus nam arhajar po aro empat yo hira hadum ta ta kata kadangi dab dak thang mesem ngemban se ban wana do na kithan nong kendong ban wan hang ne ban wan dawai kita ki hap jongi ya kane jing yai lenti jong kane kerteng jong all Jaintia Midday Meal Workers Union ngila aye ka memorandum hakti jong chief minister haka laitrik June arajar khat khandai ya keren batu ula ai loong ba unchim nya keren batu prime minister Narendra Modi naga banta
ban penkeu ya ka honorium na ka siajar pat sakai vai pat man ya ka ngi dawa san hajar te na ka to ong la un sim khia ya kan ne tingi khmilan ti bon sim sisa ndrai pause ba hado benai September uklam le ni ai reminder September December jong arjar ka khandai ro ni ai reminder hade nang to pat la wan sakanika corona covid-19 lockdown te hakito kim yo sban la ero ndrai kata ro yo i ba government ho ka ai ya ka honorium nom tas pro benai la poi pan nu arja arpuai ngidang up na do February hado benai June ka government ka save ya kata ka honorium ndrai no do July hado benai November arja arpuai ka sarkar ka klem save sho kata ka honorium ka longba ka state government ka asispa tangga si benai ke union government ma ka ministry jong education ka ai khandai spa ta total ka long chia jar si benai nabanta si pheu benai hak chisnam kita ke ai ka government te hakane ka pisa ka wan hata ka dorba tang license haka chisnam iseu ya ka pisa te kita ke license ro nabanta si pheu benai kin clear ya ka amount ba prabenai ka basa pat ar benai kin seu next year te unius nem arja apuai san benai ka dangsa unia na February tu hado March arja apuar kin pat seu te kan ne ka jing bom seu jong ka sarkar ka kata sisa hado palat kila ngimban si bawan kiu chane te ka demand ba ka amdai ka demand ngikerpat red now chief minister pun kran you prime minister ya government of India ban pen kiu ya ka honorium nak siajar syaka sanhaja ai khat ar banai hak sisnam save ya ka pisa hak credit to bank account jong ki kok hapo sipau tarik jong banai bami nang tapan khnang ba ka mayram au kandang ne ki deng ki se ngi ong ba ai dek LPG ngin setja ki khna school namar kumbalong manta ki kok ki haban set ka deng bat ranga te ka omro kadai ka jingsa kadai bandan kumkor hapo ki kitchen ki jongka midday meal scheme dai kumbalong manta ki bon ki jaka kim yo ya ki korum lai tangi badan hapo ki urban area te kata ka ngiapan sakawai ka bakong santam ba ki khon jong ni ki midday meal cook manta ka juk ban be ya ka jing start ban nang ban pulem tho kilayas poi sakhamat ndrai ban penlut pat ya ka pule puthi ka government ka kam support kane ka bo ka jingma ya amtang ya ki long kme nei ki nong chat ndrai ya ka lasai la siski jong ka jala me khalia te ya ka ne manta ka sngi ka dai ka ngi khot ngim ban se ban ke shlo te ki wan ki midday meal kong na po mairang na nong stoin nang ta na bhoir ki adan wan ang ni na shalong tingi sim karai ba kane ka memorandum kala kot ngin ai no manta so prime minister langbao governor bangin summit ka memorandum bat ki copy so chief minister ngibo bo por hado ka live April jong news nem arjar apuar ladaga government of India include bat chief minister jongi lakim pan keu lakim la ai halor kane ta ngin ong tan sikan tem mata ka rai ba 97% kinong try midday meal ko kidai kilong kme bat ikan thai ta ka jala ka jongi ka dai ka ba ngisim jat naga kme kidai tribal piong kumba kiong te ngin ong la ki ga government kala bakala la kamai ngin haban perkhat sien bar gilong kme nyeng kum girang ba kin sim ya ka raikot tamat ka jalaro ka haban kala kartegi nada ka rai la government kam ai ta ngin sim kan le ayu ba ka ngin sim benta ha kitik election jong ki amali ka banwan apaka hok jong ki ne kimyo kapisana ka central government kat kum gajing tim ngina po state government ta la kam ai ta kale ayu ban ya sim benta ha ta election kan man to ayu ta kata ka dai ka rai ngi sim benta ha kitika general meeting jong barok midday meal ko